Ki khubor kiba wan poi ha kane ka taïew ki pyni ïa shibun bah ki jingduh, ki jingshah pynjulor, ki jingjia ba duh noh ïa ki mynsiem briew, ka jingshah rah ki kali, ka jingkdiah ki jingkieng kiba ïaid lyngba ki wah, ka jingtwa jong ki khyndew ha ki rud surok, ka jingdap ki wah, ka jingtwa ki ïing sah briew, ka jingjulor jong ki jaka rep, bad kiwei kiwei ki jur bha. Haba shim kyllum ïa baroh kine ki jingjia, ki dei na ka jingjur palat jong u slap. Bad kane ka jingdap um ha ki surok ïaid kali, ka dei da ka jingbymbiang ki nala pyntuid um la kynnoh da baroh. Ha baroh ki jaka jong ka jylla hi baroh kawei, kiba bun ki surok ïaid kali ki la dap um bad ka wanrah ïa ka jingsyier mynsiem jong kiba bun ki paidbah. Ha ki katto katne ki jaka pat, ka um ka poi haduh ki tyngkong ïing, kat haduh ba ki paidbah ki hap ban mih na la ïing, bad ih ïa la ka ïing ka sem, bad ki jingdon jingem baroh, kynthup ïa ki jingri jingdup kum ki syiar bad ki blang, tang ban pynlait ïa la ka mynsiem la jong. Ha Jaintia Hills, ka Ummulong ka dei kawei na ki shnong kaba la shah ktah jur bha, bad ki briew shnong ki ong ba kane ka jingdap um ha ki surok ïaid kali ka dei ka jingrit palat ki nala pyntuid um. Ha West Khasi Hills District, ka shnong Kynshi ka dei kawei na ki shnong kaba la shah ktah bha ha ka jingshlei um, kaba ka um ka la poi haduh pdeng shnong, bad ki paidbah ki la kulmar jingmut bad phet ruma sha ki jaka ba kham long lum ban pynlait im ïa lade. Kane ka jingshlei um ka long ruh ha ka shnong Jakrem, kaba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, kaba la ih shyrkhei bha, bad ka um khluit kaba ju bna nam bha kaba don ha kane ka shnong Jakrem, ka la shah tap ha kane ka jingshlei um ha kata ka shnong. Ka dap namar ba la jur palat une u slap ong lane, mynta la shi taïew. Te kane ka wah ruh ka la heh, te ka la nang dap nang dap kein mynne miet. Te u slap ruh u jur. Ta ka daw kein ka heh kane ka um, ka dap um kane ka shnong, kane ka jaka kaba ngi sah ki ïing. Kine ba long shane sha rud surok baroh hi ki la dap lut. Te phi lah pynbatai katu ka dong kaba phi sah ma phi kyrteng kaei? Ka kyrteng ka Phali Diwa. Phali Diwa. Hooid. Te kong tad haduh mynta ruh ka dang dap um hangtu? Hooid, ka nang dap. Ngim pat lah re ban rung hapoh ïing namar ngi sah shapoh ong ka long ar mala. Ngim pat lah re ban rung shapoh haduh mynta ruh. Ki tiar ki tar ki ruh la julor lut. Ki phan ki riew hadem ki baroh ki jingdonkam la julor lut. Ka mut ka la ktah lut ïa ki jingthung jingtep baroh. Ka la ktah lut ïa ki phan kiba ngi buh ki phan thung, nangta ki phan ba ngin bam, ki riew hadem kiba ngi dang shu dep kheit. La julor lut kein, la dap lut ka um. Ym long shuh ban leh ei sien ba la dap um kumne te la pyut beit, la hap ban bret noh baroh. Okay. Te ka jaka ba ngin shet ngin aïu ruh ngim ïoh shet shuh, te ngi la shu ïa shet hi shane shalor, to ngi la shu ïoh hi khyndiat ki rnga ei, te ngi la duh lut ki kas ki sharak ki ei kumto ba ngin shet, ngin shet ruh ym long shuh. Te khyndiat kong namar ba ka la jia haduh katta katta namar ki jingjulor ki jingthung ki jingtep ki jong phi ki jingbam ki ei baroh khoit mo. Te kong kaei kaba phi kwah pat ba phin kyrpad na ki nongmihkhmat lane na ka sorkar ba kan ha kum kane ka jingjia na bynta ka shnong jong phi? Ka jingkwah jong ngi te ka long ba lada ka sorkar te sngewbha ba kin ïarap lem kein ïa ngi namar ba ngi la julor ha kane ka sien kaba mynta ka la long ba ka um ka la heh te naduh ki por kiba la leit noh ne ong u snem ba mynta ruh ka dei kane ka sien kein kaba heh duh. Te ka mut kane ka por kaba mynta pat ka la pynjulor lut ïa kiei kiei baroh, te nga kwah ba ka sorkar lada ka long kumno kumno ruh kan peit lem kein ïa ngi ba kan ïarap lem.